Kane kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karwan lang. Kimat kibakongsan jong ka khubor menta ka step. 4 la kibor bahalor ka Shillong Archdiocese ban pentikna ya kasngilej on tap yau Archbishop Most Reverend Dominic Jala kat badang up ya kamet ban poi na USA. Penjalan syuk-syuk ke Election Commission jong kari India ya katarik khat do ban pensisa lengba ka internet ya ki ID tap vote syaka khat pra tarik unai wieng 8,000 khat khandai. But an ai jingyarap pisa palat hnriu pau klor tingka ka karkhana penmit penyang Numaligarh Refinery Limited na kabenta ki kampen roy ha Assam. Ki khubor ki babnya. Kibor bahalor jong ka Shillong Archdiocese kimpatla ban pentikna ya kasngilej on tap ya u Archbishop Most Reverend Dominic Jala na marhado menta kidang up ban pentikna ya kasngi bakamet kan poi na United States of America. Ngin chupen kan mau ba une unong yalam niam ulakhlat no ha kajingja ya takhu kali ha Colusa County Oakland kabahap ha California USA ha kasipau tarik janmiet kat kum kapor ha USA kat baha India kaladai ka step jong ka khatway tarik menta ubnai. U Archbishop ulakhlat bat uway pat unong yalam niam u Father Matthew Velankal kat ba u Father Joseph Parikat ula mensaujur ha kanika jingja. Nakalyang kipat riu ngai kabalang Katolik ha Meghalaya kilasdang ban penlong ya kajing duai man kasngi kat badang up ya kamet bakan wan poi Shillong. Henin kasngi kaladon kajing duai kerpang hakeleng kijaka nakabenta ka mensiem jong uni uriu kraw balakhlat no. Hakaway pat kalyang kibor bahalor ka Shillong Archdiocese kliathu baka jaka bantep kadai hasenda yeng maniba hala imkra namar kane kadai ka jingkwa hi jong Archbishop bantep ya u hasenda yeng mane hapo yeng mane kumbalong ya kiwei ki Archbishop lane bishop. Ka Election Commission kari India ECI kala penjalan ya katarik khat do ban pensisa ki ID tap vote lingba ka internet syaka khat pra tarik unai wieng 8,000 khat khandai. Ha ka jing penbena pat ba bakala penmi ka commission kala ong bakala yoi baka jing ya ki kam hapo ka electors verification program ka bapet ya ka jing pensisa ki ID tap vote kala long ka basuki kata badang don bun ba kinong tap vote ki badang sa ban pendap ya ka jing pensisa. Laya thu ru baka commission kala yo apdiang bun ba ki jing kerpat ban penbet ya ki jing bakla ha ki ID ya ki ba kan hap ban le. Kham haswa ka ECI kala penjalan ya katarik khat do ban pensisa ya ki ID tap vote syaka khat san tarik urisau 8,000 khat khandai. Menteri Rangba do Narendra Modi ula penlong ya kajing yalang banyak kren halor ka Ek Bharat Shrestha Bharat program. Hapo kane ka program ka Sarkar India kathmu ban penlong ya kajing ya kelyang nong song hapadang ki jilla ban yarap ya ki ban sngauthu mar kelyang ya ka culture jong ka jilla ka baken led. Ka Ek Bharat Shrestha Bharat kade ka program bala sandur da Menteri Rangba do kari ka bapen ya ka jingbon ki jait ban riu baper hari India bat ka bar kentiu ya ka jing ya tali jongki. Ka jing thmu jong kane ka mission ka bakhamper ka long ban pensngau tho ya ki briu syapang ki jing ki bakari kum ka jait ban riu ka ya kando bat ban penslor ya ki ban kentiu nam ya ki culture baper jong ki than kari. Menteri Rangba do Narendra Modi ula penbena syapang kane ka program ha usnam 8,000 khatsan ha ka lingkhu sngikha basis pa sau phau jong Sardar Vallabhbhai Patel. Kajing hap slap krem sange hakikat tu kat ni sngi baladap ha Nagaland kalawan ra ya kajing shlai haki jakatham ha Dimapur. Ka khubor sarkar kaya thu pakajing hap uslap ubajur ha kasngi tho dieng baladap kalawan ra ya kajing shlai kensan ha kat tu kat ni kidong ha Nagaland. Ha kabedai bat kan ni kajing shlai u Deputy Commissioner ka Dimapur u KVK Kevin Zehol ulale khmi yi tu ki jaka ki belasha atap ha ka dong jong ka bangjak pom kumba khandai spa ngot kibriu na saus pa tali ki long yeng ha ka ni ka dong ki la shakta ha ka jing shlai katnat jong ka Indian Red Cross bat Rotary Club ha Dimapur bat kumjo ru ki bor penyat ka ni ka district ki la bo ya ki jaka ri tengan shipor na ka benta ki la not ha ka bala penyo ya ka ombam omdi ki terpa bat kiwei ki jing dan kam bakong san shaki
Kibor Panyat District Kindang Lech Ban Pensyong Dor ya kajing julor na kani kajing Shlei ya thu ka khubor. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam Shapi ya ka khubor. Ka karkhana penmi panyang bahe adu jong kathain syate lam mingi ka Numaligarh Refinery Limited NRL kala penbena hanin kasngi bakala bu bha hnriu phau klor tingka na kabenta ki kampan roi bapher ha Assam. Kani ka longshi benta ne ki kamle bha na kabenta ka lang sa lang bakani ka karkhana kan pendap ha usnam arajar khat khandai. Kani ka karkhana kabadon ha district Golaghat jongka Assam kalabu bha ya ka jingerap pisa na kabenta ka pule puthi ha ki skul ka kwat ka khya bat ka jingpen yo ya ki bam ki batay met ya thu managing director ka NRL SK Barwa. Nalor kini ka NRL kan penlek jing mut ru ha ki kam ki bedai bat ka jing pentebet ya ki sap tray kam ka jing plia ya ki lat kamai ka jit ka roi ka par ha ki nong kendong ki jing pen yo ya ki jaka lech bar ka omdi ka bakhuj ka Swachh Bharat Mission bat ka jing kentiu ya ki jingele kai sport ya thu shu ubarwa. Ka Military Hospital Shillong kala penlong ya ka program ai jing hikai halor ki rukam trekam haki hospital ban penlai ya ka jingbet jingpang na ki hospital. Ki doctor ki nurse bat ki wei ki nong tray hospital na Shillong kilalet ban ya shimbenta hakane ka program. Hakani ka program lekren halor ki jingpang ki bebet na ki hospital bat lakham banjur halor ka benta be ki nong tray ha ki hospital kila ban le hakaban yada yaki. Kala don ru ka jingkren na ki nong kren ha ki phang ba kila pule kerpang ki jingpen inam leng ba ki poster bat ki jingele quiz halor ka tay ka phang bale kren haneng. Ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Shillong but ka Lokopriya Gopinath Bordoloi Regional Institute of Mental Health Tezpur kelayo priang dangshen marsan phaulak tengka kumkadak kajingero yaki namar kajingla jongki ban sumar khoi yaki jakatrai jongki. Menteri Katnat Health but Family Welfare ka Sarkar Pedeng Harshvardhan ringkat bat Menteri Khana ka Sarkar Pedeng bapet yakani ka Jo Katnat Ashwini Kumar Chaube kila ai yakani ka khusnam shakini ki hospital bakrau ka than chate lam mingi hakajing yalang penkop buram yakinong yo pedang yaka Kayakalp Award 8000 khat pra 8000 khat khandai ha New Delhi hakasngi tho diang baladap. Lasdang ya kajing ai khusnam Kayakalp Award dakatnat ka koi ka khya ha ka khatsan tarik ujemmang arajar khatsan da kajing thmu ban penslori ki jaka ai sumar pat ba ban le khoi le suba ba ban bot perking ya ki kendon ban penlait na ki jing pangyabet na ki hospital. Ka office jong usiem kahima khairim kala penbena bakashat nongkrem menta usnam kan long ha kan riu bat nyau tarik unai wieng. Kani ka jingshat tenrai kabalong ka way na ki jingshat bapau nam hakari India kan pen I ya ka lariti barius pa ukhasi ringkat ka le niam le rukam ka jingtam jingput ya ki sur tenrai bat ka jingshat kabalong shibenta jong ka rukam senshar nadu kipor barem baja. Ban penkot ya ka khubor sa shisen pat kimat kibakongsan. Ampat la kibor bahalor ka Shillong Archdiocese ban pentikna ya kasngilej on tap yaw Archbishop Most Reverend Dominic Jala ka badang up ya kamet ban poi na USA. Penjalan syuk ka Election Commission jong kari India ya ka tarik khat do ban penshisha lengba ka internet ya ki ID tap vote sya ka khat pra tarik unai wieng 8000 khat khandai. But an ai jingerap pisa palat hnriu phau klor tingka ka karkhana penmi panyang Numaligarh Refinery Limited nakabenta ki kampen roi ha Assam. But katung ila poy siya kabakut jong ka khubor kabalawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sa Shipor kataha kapor prabaje nginya sok baka Delhi Station nakabenta ka khubor ha kaktian Hindi kabanbut pat da ka khubor ha kaktian Pareng ha kapor pra khatsan minute. Kani kadai ka All India Radio Shillong.